natip don sibun Hapdeng jong pi ki basngap ya ka khubor ga jong bleng labau new channel nagawi kapor shagawi kapor don Hapdeng jo piru pi don Hapdeng ga jing trang ga jing sliang banyo sngow no ga jing kai na new channel nagawi kapor shagawi kapor ka khtin ga jong bleng ga phila man siam ka gospel ga kumuyonis ka long wa pra ga khot ga ba ar ter hangning yo I ba ga khtin ga jong bleng ka ong ba ladang step u Jisu u hikai ha ka tempo kat ba u Jisu udah hikai ha ki tempo ya upat ba ha kata kapor ka khtin ga jong bleng ka ong ba kat ba ki pai ba ki dang shong u Jesus Christ udang hikai hang ta balawan kini ginong tho ki parisi ki walau ki lawalam ya ka we ki bru ka ba ki lap ba ka klim bat akiwan chen ga jaka ka long ga ban tenju u Jesus Christ ban tet si u bat ki ong la lap ine gan thei ya ga ni ka bru ha ga jingle hi ba ka dang klim tiu Moses ulo hukum yangi bakum kita mo dai man len thamma ki hado ban dayam mete mi ong kumno bat ngiyo I hang ni ba u Jesus Christ u khlem krane u ngap jar u tho ei bat ngim tip ka e ga bo tho da ke sin react ti ha ga khandeu bat ki kili u ha ga ba khado u Jesus Christ u yem ong uno no Hapdeng jpi u ba khlem pom kawang mau nang kong yaka bat onom don mano ru banut ban le yakata abakiyo snow yakata ga khtin ga jumle ki de snow kundu kaladon ga ta ga jip kundu ha ga dono da kamen siam ski bat ga khtin jumle ka ong ba kine ki lemi no we pa we ki lasdang nado ki ba kham temen hado ki ba khado ong ga khtin ga jumle bat u Jisu ong ya ga ne gan thai shenu ki to ki ba penrem ya pa hangno ki to ki nong mudui ki jompa kene gan thai ngai kata ga klimat ka ba ni gan thai ka pe kamyo issue ki bat ka ong omdon ba penrem mo omdon atrai baru Jisu ong ngaru ngam penrem ya pa khelai no bat to wat le pop show bon Hapdeng jupi picha yo snow ya ga ni ga ji kai na ga ni ga banta na ga tin ga juble let's see now new channel ro picha yo snow na ga we ga por sha ga banga shakren ka ba ngiu I hang ni ka long ba kat ba u Jisu udang hikai ha ga temple kini ki pai ba ki wan da ka jing trang ga ban yo snow ya ga jikai na ga tin ga jongle kumba manga ma pingi don ga jing trang ga jing sliang ban sngap ban yo snow barbor ga jikai na ga tin ga jongle kumta kini ki pai ba ro ha ga ga tin jongle ki don ga jing trang ga jing sliang ban yo snow ban sngap ga jikai na ga tin ga jongle dang step ki wan ya ga ban yo snow ya ga tin ga jongle ga jikai na u Jesus Christ bat kani ga dei ke ba manga ma phiru ka bangin kam banun ga jing trang haga bangin wan yo blei dang step ngin wan ga khmat chung dang step haga ba barbor ngin khe ngin wan ga khmat ga jong Jesus Christ ngin don ta ga jing trang ban yo snow ban yo ga jing kai na ga tin ga jong blei namar ba hagini ga sngi duna e ki bru ga don ga jing trang ya ga jing sliang ki ba wan blei shisha ki badon siya ta ga jing trang ban yo snow ga khtin jomle ki badon siya ta ga jing snow thu ba ki don kam jing bam na ga khtin ga jomle ha ga jing de bat ka ni ga sim joki bat ngi de ban don ni ga dot nun jongi pai ba ga dot nun ka trang ga basliang ya ga ban yo snow barbor ga ji kai na ga ni ga khtin ga jong uble compare ka e khado ka no ma hado ka no ngi bon kam malagas ngi compare ki kam gi ba kum no ka bangi bon kam harenga kwa banong phi ba gi don kam sisa ya ga ji kai na ga khtin ga jong ble longi bergo terang ge basliang ya kata ga jingbam ke balong ke ketin ke jonglei bat rung barbor syaga kamera lej barbor syaga jihkai ha ba pinyo ya ke jihkai na ga ketin ke jonglei bat ke bangio I hang ni ke long ba kini gi nong tho kini gi parisi ki lo walam ya ni ge bru tang na ga we ga daw ki don ya ga we ga jing thmu ga ta ga long ban tenjo u Jesus Christ bat ki penrem ya ga ni kan thei ki penrem ya ka ki kedeu kti ya ka tang na ka daw ga ba ki kin yo ban tenjo ban tes yu Jesus Christ kani ga de ga jinglong ka ba teng ngiru ngidon ni ga jinglong ha ga ba ngi penrem ki we ngi bishar ki we ngi kedeu kti ki we tang na mar ba ki don Hapdeng ka pop teng ngi tenjo ye ki shakri ki jong ble ngi kli ki jikli na mar ngi don ga jing thmu ka ba ngi tenjo ki ngi tes ye ki wat ha ni ga jim ga jinga teng don ki brik bawan ha ni ga jim ga jinga ki kli ye ga jingli
kadau bagi kili ke kili namar bagi don ke jing temu kata kalong bagi tes dan di tenju ye de jim ke janga ban ngi scam don Hapdeng jong piro pichai don ni ke jinglong ke ba pi tenju ye ki we pi tes ye ki we lani pisha tes pisha tenju ki we pat ki bro da ke bagi kili ye ke jing kili bat kani ke jinglong ke ba ublai kwa ba kani ke jinglong kan don ha ke jim janga ba jong pi ke jinglong ke bangi penrem ke bangi bishar ye ki we pat ki mesem di bokodor ki bodon kam ye ke jingmap ki bodon kam ye ke jing penim ki bodon kam ye ke jing pelan namar ba kani kan thai ke don kam ye ke jing pelan ke jing penrem barbor kawan na usoitan ujisu ong naga gospel ulokas kelong ba riu khot ke balai penyo wat bishar te nom bishar pi wat penrem te nom penrem pi tomap te on map ye pi Jisu lalak ulat da keren shine wat bishar ba mangam pi nginom sha bishar kamde yangai pi bingin penrem khnang ba mangam pi ru nginom sha hata ga jing penrem andai ka badon kam yangai pi kalong bingin aimen sim bingin khot ikiwe shi ga jing ma bingin keren bingin peni yaki ba ka tu kam kadai ka pop pideban yeng na tu ga jaka pideban phai no shublai kata kadai ka ba ublai ubu ingai pi shi ga prathai hanrai ban penrem ikiwe leni ban penju ikiwe kata kadai ga jinglong ka ba sniu tam ga jinglong ka ba penjot wat ga jingim ga junga bat ga jong pi bat ngiyo i hang ni kalong ba kiwan ra ye ni ga proof ka ba ki ong Moses lo hukum yangi haga hukum balan thamau ye gi ba kum kita meti mi ong kum no lare pipule naga kitab Deuteronomy Leviticus philap ye ga ne ba haba lam ye gino gi bru gi ba klim dei ban wan ra baro armut gi bru gi ba klim chinrang bat kan thai bat hang ni ngiyo i tang ka gan thai hang ni ro ngilas ngot hu ba ki wan ni ga ban tunju u Jesus bat u Jisu ulatim namar ba u Jisu utip ye ga jing tho utip ye ga tin ga jong blai bat kira ye ga proof ro kira kam dei ga proof ko ba shishan mar ki wan ra tang ye ga we ga kan thai teng ha ni ga jim ga junga ga jong phi teng habangi tenju ikiwe habangi le ikiwe teng ngisngo bangi biang ile de ngisngo ba ka ega bangi keren kalong ba biang ngisngo ba ka ega bangi le kalong ba biang harangim sngo thu pan larangi check larangi page ya ka tin ga chumle pleng kamdei kum bangi sngo kamdei kum bangi keren bun Hapdeng ki bro hagin kisngo ba ka ega ba keren kalong ka badai haba ki keren persya iki bro haga bagi tenjo iki bro haga bagi keren ben iki bro haba ki le ek belong persya ke man gojumle teng ki singo ba kilong ki ba biang wat ki ba shikriru yo blei don ka por haga ba ki le ek belong persya ke man gojumle ki singo ba kalong ka badai harai kam dei yo le se don Hapdeng jong piro ki plog bisinga pisngo haga dok no ka jimut berkat pi ba ka ek ba phile kalong ka badai harai kalong persya ke man gojumle kalong persya ga tin ga jong blai bat kam dei yangai pi bingin long kumta gide ban mi nang ta la dangi long kumta namar ba kata ga dei ga pop kan ya lam yangai pi se ga jingjon ka bangi yo i hang ni kalong ba kini ki bru ki yai kili bat u Jisu ujuba yaki wong Hapdeng jo pi unu Hapdeng jo pi ba khlem pop kawang mau nangkong ya ka bat kini kimnot jo habau Jisu ong len thamau nongkong ya ka kisngo thu ba kadon ga jing pingdo kadon ga jing kta ga dono da kam sim jo ki kisngo thu ba kadon ga jing kta kisngo thu ba kilong ki bru ga pop kisngo thu kadon ga jing pingdo shapo da um sim ba khu jong blai don ka por ha ka ba manga ma phiro habangi yo sngo ye ka tin ga jong blai don ka por ka bang kadon ga jing kta ga jing pingdo bar habakum ketu kopor ngidon kamban phai sho ble de gajing kalak bomot ngidon kamban wan ho Jesus bandem khrup ha ke kichat chungu ban phai ban pan map no namar ba uble u khot yangai pi shaga jing map u khot yangai pi shaga jing palai na ka pop ka basngau si ang ne kalong ba kini ki bru ki phet don ang ne ki khlem wan ban surrender ha ki kichat Jesus haba kilio sngo ge jip gendo haga dok no da kam sim ne ga jing ta um sim ko jong ble ye ka sur jong ble re ki khlem wan ne ga ban penrem ne ga ban ki khlem wan ne ga ban penrit ile de hakman u Jesus le se don Hapdeng jong pigi ba pe ni video menta ki prog bijnga
dagi ba bon sen phali sngo ke tin ke jomble dagi ba bon sen phi sngo ke jingta ke jipgendo umin sem ko jomble ke dot not ke sem su bat hado menta phim pat phai shoble hado menta phi dang yai long kumjo hado menta phi dang yai pen e ke dot not ke jong phi ngakwa banong phi plo bia wat pen e sa ke dot not ke phi la da phi sngo shisha ya ke jingta ke jipgendo ke jong uble one pie na shoble kum phi long one pie wat pet naga jaka ga phidon wat kan ta ya ka eg ba phio sngo rei le ya ka ta ngai le phi le ka ta phinom ba be phin kimen ha ka man sem jong phi bat phin la ban yai sprang balong ga jingir khunam ta ki wei pat kim sem gi ba ko dor yo i hang ni ba kini ki la le no bat u jisu ong ngi gan thei ko breu hang no ki to ki nong mu dui jong pha u jesus christ u klem penrem ye ne gan thei u klem penrem wat ye kini ki breu han rei ukraine ye ga jing shisha u yeng Hapdeng ukraine ye ga jing shisha bat kini gan thei ka ong omdon atrai kini gan thei ngai ja ka ta ka por ka ja uman ka yo snow ye ka sur jong ki breu ka yo snow mo ba ki breu kin kawang mau no eka kin lan tham mau no eka bat ngai ke jing snow ke jong ka ni ke breu ha ni ka por ka long ba menta ka sni ngan yap no kan ga jing le rañ kan ga jing shep ting bat ka don ro ka jing par khat jong ni ka gan thei ha ga jimut ka long ba menta ka sni ngan yap no han rei ka ni gan thei kam tip u ei u badon hajan jong ka bat ka ba khubor ka ba ka good news hang ni ka long ba kani u jisu ong ni gan thei ngaro ngam par me pha khele no to wal le pop show u jesus christ u lo wan chin ga thai ga tin ga jong ble ka ong yonis long balai khot ba khan yo ba u lo wan chin ga thai ome ga ban pan rem yang ai phi han re ga ban pnim yang ai phi ya ga ban palai yang ai phi na ga pop ga bangi sha te shakum ya ga ban sei yang ai phi na ga jaka ga bangi don bat ga ban pelong yang ai phi kita gibru ki ba yeng ki ba yalap gospel barbor kita gibru ki ba doni ka bor mun semo kho jong ble ki ba yalap barbor ya ga tin ga jong ble u jesus christ barbor ju pen rem yang ai phi re u khot yang ai phi se jing pnim u kwa ban palat yang ai phi u kwa begin yai be shaprang begin le ka mon ga jong bat kata ga jing kwa ga jong jesus christ le se don Hapdeng jo phi sngo ba ka pop ka ban khya phi sngo bo phimla shu ban yeng ne to ga jaka ga ba phidon phila le phidon phila don Hapdeng ka ta ga jing le rañ phidon Hapdeng ka ta ga jing shep ting ka man sem ga jong phi namar ka pop ka ban khya phi ka pop ka la talep ene ga jim ga jong phi renga kwa manong phi kini ga good news kani ga gan thei hang ni ngai ka dap da ga jingmen ga ba khrau ga ba omdon bala ban batai ta ga jingmen wat maka kam sngo thu do ka no ta ga jingmen ga jong ka la don Hapdeng jong phi ki ba sngo kum ta ki ba sngo le rañ ki ba shep ting ki ba sngo thu ba ka ba nga bangan yap no renga kwa banong phi ki bro jinga ba u jesus christ kwa ba phin pen kut ai ga jingim u jesus christ kwa ba phin yai sa hang to ba phin chong sa to ga jaka ka ba phi don u jesus christ kwa ban ong phi ga ga si nga ngam pen rem phi yeng no ga jaka ga ba phi don yai shaprang da ga jingai yai shaprang bat yalap ga gospel ga jonga bat kata ga jing kwa ga jong uble nam ta jonga bat jong phi ki bro jinga la don Hapdeng jo phi ki ba sha te sha khom ga pom kene ga sni yeng jot ga jaka ga ba phi don one pie shu jesus christ kuma philong phinyo ga jingma namar ba jisu lo wan chang ga thei ye ga ban wa jangai phi ki bal ja no ye ga bal sakma no ye ga ban pnim ro ga ga sem ga jonga ba ga phi ga ban palai jangai phi ne ga pom kene ga ban kam hado kata ga bangin le ne ga jim ga jingi bidun kam mandun ga jing thrang ga jing sliang ye ga ban yo sngo barbor ga ji kai bat ga jinglong ga ba uble kwa jangai phi ka long bagin ai man sem bagin pen slore ki we kam de yang ai phi bingin long kita gibru ba penrem ye kiwe ki ba bishar kiwe ki ba tanjo kiwe ragi de ban ai man sem ki de ban penslur kiwe barbor ye kita ba trot sem ki de ban duai nam ta jong ki de ban yarap ki khana ba kinya sprang daga bor um sem kho jong le khanang ba kin la ban ya sprang bat kam de yang ai phi bangin kren tang ye ka ega bangis ngo namar teng ka ega bangis ngo kamlong ka bade ka kum daga khtin ka jong le wat ngo biang ile de wat ai bani jing sngo biang kan don re ai ba manga ma pingin sngo thu ba ngiru kum gibru ngidon shibun ge jing bakla ngidon kam ban ye te ive ban ya rap ive ban ya shaprang bal ada ublei ula kren bun sini phi
bat piyai pen e gedon nut gejong pi gede gasi ngakwa badong pi wat pen e shu gedon nut gejong pi rai pediang ye ke ba pi osngau wan hu Jesus Christ kumo pilong Jesus Christ ukwa ba pin wan ban surrender la gejong jim ban IT ke jim shu bat ada pi sngo ba pilong ke roi ba pop Jesus Christ umdon ye ban pan remi pin rei udon ke ban ma ban amin se pi agaba pinya sprang balong ke jingger khu nam ta ke we pat ke se ge ba kodor ublen kur khu